U Deputy Commissioner ka East Giant Hills, upentip bagi kam ajing rap kidang ay beteng. Hadin ka jing betay dynamite hapo kram ti doyong bean hamen sengat. Hakathan tangsko. Da ka jing shimbenta jong ka kinhun na ka NDRF, SDRF, Special Rescue Team, SRT, Pulit, Board District. Upentip ru bahaka hinyotrik rumpang layo pan biang sa artli kimet yam nakate ka kram doyong kabalakin tiwi ka jingdon jong ki bayam siya ka arpinyongon. Ulo ong baka jingwan ha ka ni ka kram kabala syakta kalalong ha ka rukam kabatikina bat ya ka ni ka jingwad on beteng biang ha ka stamp jong ka pratrik ban pentikna ya ka jing pusyang borba kabapura. Kabor penyait distrik ke East Giant Hills kala penjur ya kajing penjari kindon an persya ya kajing ti doyong be an da kabapa ya ki sandali ki kinhun kabagantop ya ki executive magistrate ki pulit bat ki officer na ka Directorate of Mineral Resources DMR. Haka ni kajing kanra ka kinhun kala yo ban korup no haduk kumba lai hajar shispa khanda pinyo metric ton udoyong na ki khanda liki jaka ki bahap hapo umlawang bat kumba lai spa sanpuwe metric ton na ki south liki jaka ki bahap ha umthe. Haka bakum ka ni ka jingkan ram bala pelong hak hinrio trik rumpang la yo ban korup haduk kumba lai hajar lai spa sanpunri metric ton udoyong na ki prat liki jaka halenter ka surak hapadeng ka sakhan tangsko haringkat kitiar kitar. Nalur kata lapun peraru iki yang share darah syupor balapun dan kam haka bayadei berki kam ti doyong bean haka por joka jingkan ra bat la mudiru daka ejahar haka bayadei berki kam ti doyong bean bat ka jingshim iki senjam kat kum ka an kelayat syakman. Lapun mi ru ya ka hukum hapok ke kindon shispa and repulai BNSS Dau District Magistrate East Giant Hills ban pentikna na kabenta ka jingshnga jeng ki ba bat na kabenta ban pensuk e ki jingturikam ki badangya syakman. Lakin turu e ki ba bakin ai ka jingat trilang bat ki bor sarkar ban kyar na ki kamti doyong bean bat ban kyar na kabalai ki jaka badan jingma ne ki jaka balakhang banti doyong.